ka jingnya tu kana shapang ka wei ka long kemi ka bom ju ai buin ha ikun la jong. Ka elin kede ka briu baladon uwei ukun chenrang ubadang saubana bat ukerteng urinol. Ulok jongka ude ubriu ubahe bha ki kam business. Ha ka wei ka mit, ha ka por khandai beje ka elin ka yang ha ka yet. Bat ka ta lipstick ka krek ka krum, kumba kan le jing lek no. Ulok jongka usyong ha jing tia udang trekam ha komputer. Ukun jongka urenol udang yok tia lingai ha jing tia. Bat ha kata kapor, ladon ba phone ha ka mobile jongka elin. Ukun jongka ula kendit no na bayok tia bat ula yam. Ka elin ka ong i ulok. Rak se fred yu urenol, pio ini bangadang lek style. Ufred uhapra yu ukun la jong namar bu uyam palat. Henry watla ukpa urak makna yu ukun, urenol uyam bej. Ufred ula ong ka elin. Imat ukun jongi ula tangan tarai, to ai buin se elin ya ikun. Ka elin kala ong, pimyo ise bangadang kre, bat ngam kwa hiru ban ai buin ya ikun jong pi. Yo ngas niu durno, to wat da ki we ki lat kilinti ban pen kedang ya ukun jong pi. Ufred ula ong, kumno ngan taulat da kumwe pat haba ukun jongi udon kam ya kadut jong ka kemi. Ka elin kala ong, ngam tip kumno pin le yu ukun la jong. Nadu bangila yok kun, ngam juyo jing suk tang kendiat ru, usu yam bej. Dia kumno ngan su ai buin bro sisi yu ukun jong pi. Ka elin ka klem ai buin yu ikun, ka mino na kamera, kalek partino bat ki paralog. Ukun jong ki urenol, uyam palat na marbu utengan, ukpa upen ai da kadot batit hayau. Urenol ula sengap bat ula yok tiana. Ufred ubun kam ha komputer ha ki kam business la jong. Ukpa usnyo sen ukun la jong, namar ka bam ka badai ban yok na ka kemiru yok. Ha ka sengi ka babut, ladap si pau baje men step ru, ka elin kampat kitia. Ki paralog jong ka elin ki phone nya ka ki yawer ban nyalit kai biang. Ka elin ka shim ya ka phone, kala mai ki paralog bat kala ong. Balay ban phone dang step yang nga. Ka elin kala buo no ay ka phone da ka jingdom. Ka elin ka klem tia shu, ka khot ya ka nong trela jong ka perta. Kamla, siya no pidon. Ka elin ka syong ha jing tia, ka kran marway bat kala ong. Ngak takli palat, kumno ngan le, imat ngaladi bun palat menemen mit tarai. Ka kli jonga ka king hadu kata-kata. Ha kata ka por, lawan ka nong tray ha kamra tia jong ka elin bat kawan raada yu ukun la jong. Ka elin kala ong, siya no na du meneng la perta pimya yok sengaw. Ka kamla kala ong, ngadang ay bunyi ikun na marbu ula tangan palat. Ka elin kala ong, toto lelei, kilet pen kle sok jauh yang na mar ngaking kli palat. Bat sawan kloy, ngadon kam ban ong jing ong nyepi. Ka kamla kelit pen kle sok jauh ya ka elin, bat kumta si pang kelawan ra sok jauh ya ka elin ha jing tia. Ka elin kala ong, mene balai pislam. Ka nong tray kala ong, bangadang ay bunyi ikun na mar bula tangan palat. Ka nong tray kala ong, map kong yang nga, nang ne siya kmat ngan wano dang kloy. Ka elin kala ong, balay kamla pipan map yang nga, haba ikun jong pi itangan te, hab ban ay pun syuay ikun la jong. Ka elin kala ong ya ka nong tray, kamla, pitre ne la dang apak kam ya pi ka way. Ka nong tray kala ong, hoot kong, ka kam ayu kata, nga kloy ban le. Ka elin kala ong, pan ay buin lam ikun jong nga. Ka nong tray kala ong, kumno kong ngan ay buin ikun jong pi habang aday tangga nong tray. Ka elin kala ong, ngan siya pi da ka dor bahe, tang ba wat juya tu yano. Ka nong tray jong ki namar bakaduk ka jenjar, ka tang syuk sengaw ka pisa, klem da perkat ka nong tray kala ong hoot kong. Ngan ay buin lam ikun jong pi da ka buin jong nga. Ka elin kala ong, to ka biang,
tang bawat ju pensyak tangan ukun jonga tang kendiat ru. Henry dengan num ai pisaya pi wat tang stingka. Nadu kata kasngi, kanong tray kelas dang ai ya kadut la jong ni ukun jong ka Ellen. Kanong tray baka ai bun kedang ni ukun jong ka Ellen, klayok pisa shibun. Kakamla da kabalik kumne, watla kadon da ka ying ka bajot, Henry menta klayok bensna da ka ying ka ba armala. Ha kawe kasngi, ulok jong kakamla ula kelia ka bat ula ong. Kumno kamla, tang kakam balik sat tiar lik sat jan ha ying jong kibriu, piyok pisa bensna ying armala. Kakamla kalaong, kamalik jongi kalong Kwah Riewspah bat kabasbon. Namar iyo iya nga banga trehok ke kakam, mairu im jutlia pisa ya nga. Kakamla ka klem ya tu ya ka jing shisha ha ulok jongka usngap no. Kakamla kelapan biang pelat ban ai dut ti ukun jongka Ellen, kadut jongka kam dap syu ban ai saya ukun la jong. Teng kabun jongka kam mi syu. Kakamla kan lebet kumne, ukun jongka na lor ba umpat nang ban bamja, ulan nang ringtlot. Ha kawe kamit, ukun jongka kamla uyam ha, ulok jongka urai ukun bat ulaong. Kamla, mentala katno ngayo iya pi ba pim jupet bhasu ya ukun la jong. Kakamla kalaong, balai pikran kumta, ngatip mangangka kemi. Wat juong kumta ngasumar bhai ukun la jong. Ulok jongka ulaong, te balai pat ukun jongi u itlot kumne. Kakamla kalaong, ngaru ngam tip na kae kadaw. Kakamla kasim no yu ukun, kalit rano syakam ratia. Kakamla kelakran maroi bat kalaong. Ladangam ai bunsyu ya ukun jo ikong, tengin hap ban imbiang ka jing im kabaduk. Bat ngam kwa syu ban imduk im jenjar biang sa sisin. Ukun jong kakamla, ula yam palat, ula tlot bat ula samtia no, uklem yam syu, ula yap no hajing tia hi. Ha ka step kababut, kakamla kalaong, peit sek pa, ukun jong ngi na du mene uklem ki uklem yam. Balai tip uni uklung. Ulok jongka ula rai ukun, bat ula kersi ya Henry uklem ki isyu. Baro arngut silok kilit rai ukun ca hospital. Endau doktor ula pej ukun jongki. U doktor ula ong, ba ukun jong pi ula dep yap na du mene mit. Kadau ka la bandai ba ula tlot namar dap bam tikena. Kakamla ka yam sungsi bat kalaong. Day na kadau jong nga ba ukun usayap. Namar ka pisang la penyap yu ukun la jong. Hadin ka jingyap jong ukun. Kakamla ka klemnet belasyu haying jong ka Ellen. Kalayat kumba kala klebit. Ka Ellen pat namar bakam ai buny yu ukun la jong. Kalayo jing sitom. Ufret bat ka Ellen kilit simdawai ha u doktor. Ka Ellen kam tip na ka ay kataw kasayo jing pang. Henry u doktor ulaong. Pet Ellen, kadaw kalong day ka jingle jong pihi, ba pisa sitom. Namar baro ka kentay ka bapun ka baka, ka aibu niya kikun la jong. Namar labu da ublehi. Henry pipat pimkwa ban aibu niya ikun la jong. Lada pim aibu niya ikun, kadut chano kan mi, day kata kadaw pisa kishit. U doktor ulaong. Kisdang let ay bunyo mentahi ya ikun jong pi. Lada pim ay bunyo ikun jong pi, te kala bantau bunjat ki jingpang. Ka Ellen bat ufret ki let no sa ying. Enda lapoy ha ying, ka Ellen kala persyang ban ay bunyo ukun jong ka. Henry ukun jong ka tredi, wat pa kan tum ya uru siya uyambet. Ka Ellen namar baklasannya pelat ya kanong tray na dong sadong, ukun jong karu usnyaw tu, wat uday makna uklung. Ka kamla kayat kum kabiyat hakilenti surok namar kladu ya ukun la jong. Ukun jong ka Ellen umyo di bunsyu, namar ka kamla ka kleman tray belasyu haying jong ka Ellen. Ka Ellen klas ngosi namar ukun jong ka tredi isyu ya kadot jong ka kemi.
Ka Elin ka laong, ka ne paro day ka jingle jong ngahi sa jia kumne. Ha ka we ka sngi, ukun jong ka Elin ro, uklem yam shu, ula shutia bay jar. Ufred bat ka Elin kli rano yu ukun jong ki sa hospital. U doktor ula bu yu ukun jong ki ha ICU. U doktor ula ong nya ki, ba ukun jong pi ula telot bha. Lada pim ai buny kuloy, ula ban nyap ru namar ba ula telot palat. Kadba u doktor udang kran yu Ufred bat ka Aileen ha barenda. Lawan mare ka nurse bat ka laong. Doktor, ka we ka long kami kawan ai buny ikulung ha ICU, ukulung ru uklem yam syu. Baro ki let mare ha ICU, bat kila yoi ba ka nong tre jong ki kadang ai buny nya ukun jong ka Aileen. Ka Elin ka laong, syanu pija kamla, ka nong tre ka laong. Kong ngeladu yu ukun na jong. Tang namar banga la lot pisa palat. Bat lada JAA sa yu ikun jong pi te kong, nganum nyo jing mapsyu lano ru. Ka kamla ka yam ha hospital, ka Elin ru ka jaw umat bat ka kedup ya ka nong tre. Namar ba ka kamla ngeladu no yu ukun ba i jong ka. Lada episode tenat, like, share, but subscribe ke channel, but share komen.